Ka office jong u District Transportation Officer, South West Khasi Hills District, ha ryngkat ki nongñiah kali ki la rakhe ïa ka sngi kyrpang ban teh lakam na ki jingjia ïatyngkhuh kali ne ka Road and Safety Month 2024, kaba ka phang ka dei Be a Road Safety Hero, ba la pynlong ha office treikam jong u DTO South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la don lang naduh u Bah W Makdoh, District Transportation Officer, South West Khasi Hills District, kum u nongpynïaid bad uba lamphrang ïa ka jingthmu jong ka jingïalang. Ki nongkren ki kynthup ïa u Bah S I Lasso, Assistant Executive Engineer jong ka PWD Road Mawkyrwat Division, u Bah P Shangdiar, Staff Nurse, u Bah R Rambai, SI Mawkyrwat Traffic Police Station, u Bah K Snaitang na ka Mawkyrwat Local Taxi, u Bah P K Mutien, Enforcement Inspector. Type jong ki signboard. Kita ki dei ki mandatory signboard, cautionary signboard, nangta ki informative sign. Kine ki mandatory signboard kine ki dei ba phi dei ban bud, kiba long mandatory, kiba long, ba phi dei ban bud beit. Ïa kane, ïa kine ngi buh kata ka signboard ka dei kaba long clone circle. Matlab shi i circle ne signboard, signboard hapoh ka road. Ïa kito ngi pyndonkam tang ha ki no horn zone bad ki horn zone. Haba ngi ong no horn zone ka mut kum hapoh ki hospital ngi buh, nangta hapoh ki ïing mane, ha ki skul, ki college, ngi sa buh ïa ki no horn zone. Ki horn zone ngi sa buh ha ki curve. Ba kin ai horn khnang ba wan na pyrshah jong ki ruh kin ïohsngew. Kine ki long kum kane ka no entry ruh ngi pyndonkam na kane. Tang ba kane ka circle pat de ka background jong ka ngi ai da kaba saw. Ngi ai da kaba saw. Tang ba ïa ki symbol hangto, to ki sign, ngi ai da ba ïew. Ïa kine baroh ym dei ba ngi shu shna napoh ka PWD. Ym dei, ïa kine ki signboard, ym dei ba la design ïa kata ka dur da ki technical kiba pher bapher, ki engineer bapher bapher, kiba don ha ka group jong ka Indian Road Congress, kata ka IRC, ïa. Dei ki briew sngewbha suda, ki don da ki spah ngut ha kata ka group. Kine ki cautionary signboard, ïa kine pat de ngi shna ha kaba long triangle, ba long laidong. Kine ki cautionary signboard barabor ki leh ka dei ba long laidong. Ka size te ka ne pher, ma ka dei ka 0.6, 0.6, 0.6 ki size. Ka dei 2 foot, 2 foot. Kine ngi sa pyndonkam kum ha ki street daka, ha ki curve, ki narrow bridge, kumta ter ter. Nangta ki don sa kiwei kiwei ruh kine ki informative sign. Kine ki long ba ban ai jingtip ïa phi. Ïa kane ka signboard ngi shna ba long rectangle. Mut ba la kum kaba sawdong, rectangle nga sa sukru eh. Ïa kine ka background jong ka ngi ai da ba blue, kumba leh signboard jong ngi saheb DTO jong ngi hangne. Ka background jong ka ngi ai da ba blue. Ïa kine ngi sa pyndonkam kum hapoh hospital. Hapoh hospital ngi sa don ka jingthiah. Duk tip ki paidbah. Kane long tang ka information. Duk tip. Nangta kum ha petrol pump. Sa buh da ka pump. Nangta kum kine ki restaurant, ki parking, kumta ter ter. Kine ki long ki road sign kiba phi dei ban ïa bud ryntih ïa ki. Ki pedestrian, ki nongïaid kjat. Kane la poi ma ha kawei ka phang, ba ym dei shuh ha kane ka signages. Kine pat ki long ba ngi draw ha surok. Hapoh surok ngi draw. Ïa kine ki zebra crossing ngi ong. Ha zebra crossing ki long kum ki jingkieng kumto ki draw. Bad hangto u don stopping line. Shu buh ngi ñiah kali mynta ngi ïaid na ka liang ka diang ba ïaid shatei. Bad wan nangtei wan na ka liang ka mon. Te u don stopping line na shiteng jong ka, khnang ba ka kali kan ym cross ïa u zebra crossing. Kaba saw pat de ba ngin ïaleh ban pynsangeh ïa ka jingmih snam. Namar kin bun ha ki jingmih snam. Lada jia accident kan don beit ki jingmih snam. Kaei ba ngin leh ba kaba ngin don ban kaba ngi ong control ïa ka bleeding. Ban pynmih ïa, ban pynsangeh ïa ka jingmih snam. Kaei kaba ngi dei ban leh, ngi lah ban, lada shu bud lada na kti ngi hap ban press ïa kato ka kti da kane, ngi khñiot da kane ka kti nangto. La kumno kumno 10 minit ngim dei ban weng. Bad lada ka lah ban jur ka mut ngi lah ban shim na ka jaiñ, ka tang ba ka jaiñ, kano kano ka jaiñ ngim lah ban pynlut ïa ka por ban leit wad shane shatai, kaei kaba phi don phin pyndonkam ïa kata. Namar lada ngi leit wad shane shatai ngi ap ka ban la poi, shu bud ngi phone ïano ïano ban wan, ban ïalam kita ki tiar ba ngin leh. Hato ka por kato ka snam ka la nang lut. Te kaei kaba phi leh mut kano kano ka jaiñ, tang ba kam khuid, kam da dei than kaba khuid ba ngim lah hi ban ïoh hato ka por. Long kam dei tang kaba jaboh than, ngin tap ïa kato, ngin teh ïa kato, ngin teh kan long kaba skhem hynrei ym ba ngin la teh tight than ba kan ting ki la kylla blue noh ki, kan duna ka oxygen supply, ka jingsupply ki oxygen. Ha kine kiwei pat ki bynta lada dei nangne shu bud ngi teh tight nangne shane jaka kan ym, kane ka bynta kan ym ïoh shuh ïa ka lyer. Te ka lah ban long ïap noh kane ka kti shiliang. Te ngi hap ban peit thuh ïa kita ruh. Lane lada don, lehse don ban ki bandage kiei kiei ruh ngin tap da kita. Haduh ban da poi kita kiba phi la dep phone ba nga la dep ong ba ngin pan jingïarap na ki police bad na ka 108, ki nongtrei jong ka 108. Te teng teng lada ngi ïakynduh ïa oxygen kaba san ka dei ka, na mynta kiba bym tip briew shuh. Kaba na mynta ki bym tip briew shuh. Kaei ba ngi dei ban leh. Teng teng lada ngi ïakynduh oxygen, ngi ïakynduh accident, ngi ïabler noh hangto. Ngi kyndit, ngi ïabler, ngim tip briew shuh. Te ha katu lada long kum kito ki bynta, namta kiba ïabler, ki don la ki jong ki jong, kiba ïabler namta ka jingthai snam bad na ka jingkyndit. Te shu bud na mynta kiba ïabler namta ka jingkyndit, kaei ba ngi dei ban leh, nga shu rah ine i dur ba khyndiat, kaei ba ngi dei ban leh, lada kim don jingmynsaw ha ka met, ki shu ïabler hangto, kaei ba phi dei ban leh, phi pynthiah ïa i nongpang. Pynthiah da ken ki ong ka, pynthiah, left lateral, long pynthiah kynriang te, ban pynnoh ïa ki te, ba ïoh leh don, don kine ki kyrkha ki ba support nangne, ba ïoh kin ïoh nguid, shato bad lada kin ïoh nguid shato kan rung sha ki tor, bad ki lah ban shitom na kata. Te ka daw, ngin pynthiah ha kane ka rukom. Ngin pynthiah ha kane, nga shu rah ine ban pyni, Te lada ki dei pat de kiba mynsaw ngim lah ban leh, ba don jingmynsaw kaba khamtam ba ngi suspect ba ki ïoh ïa kine ki jingkyndiah jong u budlum bad jong ka khlieh ngim lah ban leh ïa kane. Long ngin hap ban peit katkum ki kynja jingmynsaw. Ki briew bunsien ki ïoh ïa kane ka jingpang, ïabler. Don kiba ïabler ki bym tip briew shuh na ka jingphlei palat ka snam. Ba la phlei palat ka snam ki briew kim tip briew shuh. Ka BP ruh ka la hiar. Ka la duna, ka rukom ring pynhiar mynsiem ruh ka la long, teng teng la suki, teng teng la set, teng teng ki lah ban sangeh noh ka jingring bad pynhiar mynsiem. Ta ka daw, kaei kaba nga la dep ong mynne ba, ngin hap ban teh, ngin hap ban sop ïa kato ka jaka ba mynsaw ba mih snam, ban pynsangeh ïa kata ka jingmih snam. Kaba hynriew ka dei, Ong ha kane ba lada ïa kine kiba bym tip briew, kiba lada dei ka jingphlei snam, ngi dei ban ïaleh ban pynsyaid ruh ïa ki, kaei ba ngi don na ngi ka jaket ne ka jaiñ kano kano ngi ïaleh ban tap ïa ki, ba kin lait na ka jingkhriat. Namar kane ka jingkhriat, kane ka jingkhriat teng teng ki lah ban poi sha ka jingïap. Kaba hynriew ka dei kaba ngi dei ban long kiba ngi dei ban da tip, ngi dei ban da phikir bha haba ngi peit ïa kiba accident. Ïoh lehse kumba nga la ong mynne kiba mynsaw na u, ngi hap ban bishar la thik pa thik ba une u mynsaw na ka kti ne na ka kjat ne na ka u budlum ne na ei na ei shuh. Kata jia ba ki mynsaw na ka kti kaei ba ngi dei ban leh. Ngim lah ban don ki tiar kiba biang dei. Lada phi don ka kot khubor, ne kaei kaei phi shu kylla ïa kato ka kot khubor ban kyrshan ïa kane ka kti shuh ba ka kiad ne phin kyrshan teh lang hangne kumto ba kan ym khih kato ka shyieng kaba la kdiah. Na ngi lah ban leh da ki siej, da ki ding, da kiei kiei ruh em, da ki ding, da ki kano kano ba ngi ïoh, da ki lyntang kum kane ka nuksa da ka kjat nga ai nga pyni ba phi teh da ka lyntang ban pynbeit ïa kane ka kjat. Namar lada ngi shu ïohi kumto kan nang kham jur kato ka jingkdiah bad kane ka jingat ha ki kti ki kjat, ka jingpang jingdar ha ruh kan nang jur. Te lada ngi leh kumne kan kham ïarap khyndiat. Kam da dei than eh long ba kin ïarap ban pynkhia long ka dei tang ka jingïarap jong ngi ba ha por ba ki ngi lah ban leh da ki shatri kumne, lada ngi don ki shatri ngi lah ban use, ngin pyndonkam kumne ngin teh da kane ba long ba kan kyrshan ïa kane ka kjat kaba la kdiah. Lada dei ïa kiba dei nangne na budlum ba kdiah ryndang lane ka don ka jingmynsaw na ka khlieh kaei ba ngi dei ban leh. Ngi lah ban, lada ngim don ki tiar kiei kiei ngi lah ban law ki jaiñ jong ngi, ngin plan ïa kane pyllun kumne. Shu buh hangne nga ai nuksa ka dei kato ba dei. Ngin kyrshan ïa kine, ngin kyrshan ïa kine. Bad nangne ba kane ka ryndang kan ym khih. Kan ym khih namar la kan khih mut kan nang jur shuh shuh kato ka jingpang. Ïa lehse ka lada ngi pynkhih pynkhih ka lah ban poi bun ruh ym lah. Ym lah shuh ban ïaid. Lada u im ruh ka hap ban thiah beit jingthiah namar ka la ktah ïa u spine. Te kaei ban pynduna ïa kita ka mut ngin hap kyrshan da kine. Da kano kano ka jaiñ kaba ngi don nangne ngi lah ban don da ki lyntang na ki dieng ne kiei ban kyrshan nangne bad nangne. La shit baroh arliang ban lait ban ym pynkhih than. Tang lada briew ba nga la dep ong mynne ba la ym lah ring mynsiem ïa kata ngi hap ban ïaleh ban pynim ban pyllait shuwa ïa u briew na ka jingïap lada kim lah ring mynsiem ngi hap ban leh kata ban pynkhih long katkum ki jingjia katkum ki case kiba ngi dei ban leh. Te lehse ha ki jing accident kali ki lah ban don kine kiba ing ki kali dei. Ki lah ban ing ki kali kiba ki briew ki fill up ïa ki ba ki ing kumto. Te kane ka long kaba jynjar ba ngin leh namar ba ngim lah ban ïoh teng teng ngi kum ha kane shu ka jia ha kane surok kaei ba ngi dei ban leh kaba ngi dei ban teng mut ngi ban theh ka um shu ka jaka ka ing te kaba jynjar ngin ïoh da ka um te. Te long kaei kaba ngi lah ban leh mut ngin shu cover noh ïa kato da kano kano ka jaiñ ïa da ki jaiñ jong phi kiba phi don ïaleh ban tap noh ïa kato ka jaka ba ka la ing. Khnang ba kin ym ïoh sa kiwei pat ki jingpang lane kiba ngi ong kiwei pat ki infection namar ki kloi hap ban ïoh pang kan long plak suit kin la ei kumto em lada ngim cover ïa kato namar na pum pum ruh ka lah ban na ïoh na ki pum pum na kiei kan nang kan jaboh shuh shuh ïa kato ka bynta. Te rules ba ki bynta kongsan ba ngi dei ban leh haba ngi ïarap ïa kine ki nongpang. Ki kaba ki ong ki seven golden rules kaba ngi lah ban ïarap haba ngi ai jingïarap ïa kine kiba ïakynduh ïa kane ka accident. Kaba nyngkong ka long ka dei kiba ngi ong ha ka ktien phareng ka personal safety. Lane ban lait na kano kano ka jingma jingmynsaw ïa lade. Kumba nga la dep ong mynne, mynta ba ngi hap ban peit shuwa ïa kato ka jaka. La ngan leit ïarap ka don jingma ne em ïa nga. Ngan hap ban peit la ïoh lehse don ka ding ïoh don ki ïit kiba pait ba pria ba pait hangto kin sa pynmynsaw ïa ngi, ngi hap ban peit shuwa ïa kata. Ym ba ngin shu kynruh kumto ba nga la dep ong naduh mynne ba ngi dei ban long kiba jai jai. Te ngin hap peit thuh ruh ïa kata ka jingjia. Kaba ar ba ngin peit thuh ïa kata ka jingjia bad u nongpang ba kumno, kiba mynsaw kiba kumno ngi lap. Lehse don kiba shitom malu mala, ki don kiba la shitom jur ruh ngi hap ban tip ïa kata. Ngin bishar bha bad ba kumba nga la ong haei ngin pynkhiah bad kumno ngin leh ïa ki. Ba kan ym wanrah shuh shuh ïa kata ka jingma kaba kham khraw. Shu buh lada ki briew kim lah, lada ngi lah biang ba ki, lada ngi lah lap bynta kumba nga la dep kren ba kita ki jingthmu ba lada ki long ba kim lah ban ring ban ïar mynsiem, kaei ba ngi dei ban leh mynne, ngi ai ïa kata ka jingai lyer para shyntur. Te ngi hap ban pan jingïarap ruh. Ngi hap ban pan jingïarap. Kaei ka jingïarap ba nyngkong ba ngi khot, ngi hap ban phone ïa ki ambulance. Mynta ki don ki 108, kata hi kaba nyngkong ba ngi hap ban phone bad ban pynkiew sha ki pulit. Khnang ba ki lah ban pynpoi biang por ïa kine kiba mynsaw sha ka hospital. Lok shuwa kato ka shi kynta shuwa ba la dep jia kato ka jingjia accident. Ym ban leit rah sha ki hospital shuh kum nangne ngin rah direct sha Shillong. Kaei nangne ngin hap rah shuwa sha civil ba kham jan nangne. Kin leh shuwa nangne kaei kaba ki ba i donkam ban leh bad yn sa rah pat sha, lada ym lah shane kin sa rah pat sha lada ki la ïoh ka ban ai ka jingïarap kum nangne. Lane ha kino kino ki PHC ne ki PCHC kiba jan. Ngi lap kine kiba accident kiba ñiah bike. Lada ngi ñiah bike namar kaba ngi na ka liang jong ka health department lada ngi kiba accident da ka bike ngi kham suspect ba ki ïoh ïa kane ka jingkdiah jong u wut lum ba ngi ong spinal injury. Te lada ngi lap kum ïa kita lada ngi deng helmet ngim dei ban weng ïa kato ka helmet. Tang da la poi sha kato ka jaka jingsumar ngi dei ban weng ïa kato ka helmet. Ngi shu ka lah ban don kato ka shield, ngin shu pyllait ïa kato ka shield shajrong. Bad ngin sa shu i kumta, hynrei ki don pat de ha ki case kiba ngi lap ngi ïohi ba kine kiba mynsaw kim lah ban ring bad pynhiar mynsiem, lane ki la sangeh ka jingring bad pynhiar mynsiem, ha kata ka por ngi ban seh ngi hap ban weng ïa kata, phi dei ban weng, bad kaei ba phi dei ban leh phi hap ban ïarap ïa ki ban ai lyer, da kaba ngi ai da ka shyntur para shyntur, da ka shyntur jong ngi ngin ai ha ki, ngin ai ha uto u, ngin pynthiah madan ngi long pynthiah lyndang beit kumto pynbeit. Te ngin sa ai, ngin hap ban set ïa kata ka khmut, ngin pynkiew ïa kane ka tymok khyndiat shajrong, bad ngin sa ai na ka shyntur jong phi, jong ngi ba ngin ai ba lyer ha ito i ba pang. Namar kane ka dei tang kata hi ka lad ba ngi lah ban ïarap ha kato ka por, namar ba ngim dei ki, phi lah ban ong ba ngim dei ki professional ban leh ïa ka resuscitation, lane ka CPR ba ngi shait leh, te kata ba phin leh kata kam da don jingmyntoi namar ba kam long safety ruh ba phin leh lada ngim lah ban tip ïa ki technique bad ngim ïa ki tiar kita. Tang kata hi ba ngi dei ban leh. Ki la pynshai ba ai hi ka long ba ngin kren, ngin ai ka jingmut ba kumno ngin leh ban ai jingïarap ïa ki briew kiba ïakynduh ïa kine ki jing accident. Kumba na ka liang jong ka PWD ki la dep batai shaphang ki sign, te lada ngi kohnguh ïa kita ngi bud beit ki ryntih kynthai kan ym da donkam than ba ngan hap ban ai kita ki first aid lane kita ki jingïarap ba marmar. Bad nga ngeit skhem ba na ka liang jong ka police department ruh kin sa batai shaphang ki traffic rules. Bad kita ki long kiba donkam ba ngi donkam ban bud haba ngi ñiah kali na. Khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Ïa, ym dei tang ïa ngi ki nongñiah, hynrei khamtam ïa ki paidbah ba bun balang. Te kaei ka jingthmu jong kane ka long ba ban pyllait im ïa ba kane shaphang kane ka first aid ka jingïarap. Namar kane ka jingïarap kaba marmar ha kato ka jaka kaba ngi baroh ngi dei ban leh. Ym ba ngin shu peit ne ban kiar ban ïaid lait noh na ki, hynrei ngi dei ban ïarap ïa ki namar ba ki donkam ïa ka jingïarap. Ka jingthmu jong kane ka long ba ngin pyllait im ïa ki briew kiba ngat ha kane ka apot na ka jingïap. Bad ka long kawei ruh ban ngin ïada ïa ki ba da kaba ngi ai jingïarap ha kato ka por, ha kato ka por ba kan ym ktah than, ba kan ym jur than kata ka jingpang kaba ki ïakynduh. Te ki kynduh, lada ngi lah ban peit, lada u briew u lah dang lah ne em ban ring, ban ring bad ban hiar mynsiem. Ngi hap ban peit, ngi hap ban sngap da ka shkor, lada ngi suspect ba ine i briew i la ïap, ngi hap ban sngap i dang don ne em ka mynsiem. Te lada i dang don, mula phi hap ban ïaleh ban ai te ka la er kumba nga la ong naduh mynne ba ngin ai na ba la shu dur kumto. Ba ong ba ngin set ba ngin hap ban pynkiah beit ban ai bad ban leh kumto kaba nga la dep batai naduh mynne. Te kiei kiba ngi pat ngi dei ban leh haba ngi lap ïa kine kiba pang ba shitom, kiba accident ba jia accident. Ong ba ngim dei ban kyrsut ïa kane. Shu buh da i phi ba don jingmynsaw jingat hangne. Phim dei ban kyrsut ne khñiot ïa kane namar ngim lah ban tip ïoh lehse kane ka la kdiah. Lada ngi leh kumta ka nang pynjur shuh shuh ïa kato ka jingpang. Kumba nga la dep ong mynne ba lada dei nangne ryndang ba dei budlum, ngim dei ban pynkhih than, ngim dei ban pynkhih shane shatai, ngim shah ïano ïano ruh ban pynkhih, ba la dep pynthiah ha kato ka jaka ba i thiah ba la pynthiah pynbeit. Ngim donkam ban pynkhih. Kita ki dei ba ngim dei ban leh ba namar da kaba ngi pynduna ïa ka jingpynkhih, kan ym da ktah jur than ïa kata ka jingkdiah jong une u budlum. Te kam da don bun than hi ba ngin ai, tang kita hi ba ngin tip na ka liang jong ki paidbah ba kiba lah ban ai jingïarap, kam da donkam than ba ngin ai ïa kiba long advance, kiba hap ban leh, ki medical practitioner, te kita hi kiba donkam. Te kumba ka ktien ka ong, be a good Samaritan. Te ngi dei ban long kum kita ki nong Samaria babha. Haba ngi lap ïa kino kino kiba mynsaw, kiba ïakynduh ka accident, ngi dei ban ïarap beit. Ym ban ïeh ïa ki hangto ban shu peit bad shu ïaid lait noh, hynrei ngi dei ban don kati ka mon, kati ka diang ban ïarap ïa ki. Bad nga ngeit skhem ba lyngba jong kane ka program ba la pynlong da ka office jong DTO, nga ngeit skhem ba kan ai jingïarap khyndiat khynsoit ïa ngi ba ngi lah ban tip kumno ba ngin leh lada ngi lap ïa kine kiba ïakynduh ïa ka accident. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Nyngkong ka dei ban long kumta ba ngi dei ban long kiba jajai. Te kaei ba ynda ngi lap ïa kito, ngi lap ïa ki, ngi hap ban peit, ngi la ïohi ba ka don ka jaka ban saw ka accident, kum ha ka surok, kan shu ai nuksa kum ha ka highway. Te ka highway shibun bah ki kali ki ban wan ïaid. Te ngi dei ban peit ïa kano ka jaka kaba kham long ban lait na ka jingma, ym tang ïa ito i briew ba accident, bad ïa lade ruh. Ngin wad ki jaka kaba long safe, kaba ngi ong, bad ka jaka kaba ym don ka jingma, bad ba ngin pynthiah ïa kita kiba ngat ha kane ka apot. Bad ar ba ngi dei ban pyntip, mynta ngi shait don kane 108, ngi dei ban phone 108, ngi dei ban shu phone ïa kine 108, ba kin wan ban ïarap, ban ai jingïarap, ban wan shaw ïa ki, ban ïalam ïa ki sha ki jaka ai jingsumar. Namar kane ka por kaba ngi lah ban ïarap, kan ym dei ban palat than ïa ka shi kynta ba kin poi ha kato ka jaka jingsumar. Namar nga ngeit skhem ba man la ki jaka ki dei ban don bad ki PHC, ki sub center kiba lah ban ai jingïarap. Te ban pyllait ïa u briew ïa kata ki khot ka golden hours. Namar ka dei kaba ka donkam tam ka dei shuwa ka shi kynta ba ngin lah ban ai jingïarap ïa ki briew. Ngin pyntip sha ki police department ruh ba kin leh ïa la ka jong ka bynta kaba ki dei ban leh. Ki officers lane ki nongïalam ki la ïoh ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka por ba mynta ban ai jingmut ha kaba ïadei bad kumno ha ka rukom ban ñiah ïa ki kali. Te na ka liang jong ngi ki nongñiah kali pat, to ngin shim mo ba kine ki jingai jinghikai lyngba kane ka awareness program kaba la ïoh ban ai hapdeng jong ngi ha kane ka por ba mynta. Kan da long ka jingkyrkhu, kan da long ka jinghikai na ka bynta jong ngi ba ngin lah ban pyndonkam ha ka jingim jong ngi haba ngi ñiah ïa ki kali. Na ka liang jong ngi kum ka association, na ka liang jong nga, nga don tang kine ki lai tylli ki bynta kiba nga kwah ban pashat jingmut lyngba kane ka awareness program ïa kaba ka office ka la ïoh ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta, ha kaba kumno ngin long phikir ha kaba dei ban ñiah ïa ki kali haba ngi ñiah sharum bad shaneng. Kumba ngi tip ba ka kam ñiah kali ha kine ki sngi kaba mynta ka long kawei na ki kam kiba, nong kumno, ka long kum ka kam ba ngi la long kum ka jingbam kaba ngi donkam ban bam. Kam dei shuh kumba ki por ba ngi dang khynnah, nga kynmaw, haba leit sha skul ruh, haba leit da ka kjat, tharai ruh la bah kano kano ruh, jngai kano kano ruh haba leit da ka kjat. Hynrei mynta ki kmie ki kpa, haba ki leit buh skul ki khun da ki kali, haba leit haei haei ruh da ki kali. Bad dang, bad khyndiat eh nga lah ban ong, ki ban ïaid da ka kjat, bun ngi la ïaid da ka kali. Te nga shem bad nga lap haba nga ñiah kali, namar kum uwei na ki para driver kiba ñiah local taxi hangne ha shnong Mawkyrwat, nga lap bad nga shem ba don shibun ki jinglong, ki jingim jong ngi ki driver. Ha la ki jong ki jong ki jingïakynduh, ha la ki jong ki jong ki jinglong kiba ngi don. Te kaei kaba nga kwah ban pashat jingmut hapdeng jong ngi khnang ba ka por kan lyngkot, kaba donkam eh na ka bynta jong ngi ki driver. Kane kam thew eh tang na ka bynta jong ngi ki local driver, ki local taxi, kiba ñiah kali tang ïa ki, kiba ñiah kali kamai. Hynrei ka jingmut ka long ïa baroh, ïa baroh ki nongñiah kali. Kaba nyngkong eh ka long kum ki nongñiah kali ngin ïoh ïa kane ka mynsiem jong ka jingjemnud. Kata kane kawei, nga sngew kumta ha ka jingïaid lynti jong nga. Kaba ngi ong ha ka ktien nongwei kata ka innocent. Lada ngi la ïoh ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingim jong ngi, haba ngi kiew ha ka kali ban ñiah, ka la long ïaid beit, ka la long don akor ha baroh ki liang. Kane ka kren ha ka jingdon akor, namar nga shem bad nga lap, don bun ki driver, don bun ki para driver, khamtam da kaba burom ki driver kiba ïoh ñiah ïa ki kali kiba kham rem dor lei lei. Don ki driver kiba ïa ngi ki nongñiah local lei lei te, ki kren katba mon, ki leh katba mon. Kane ka long kaba khlem akor. Te na ka liang jong nga, ka pashat jingmut hangne ka long, haba ngi ñiah ïa ki kali, to ngin long kiba jemnud. Kaba mut ba ngi dei ban long kiba don akor. Haba ngi la don ka akor, ka mut ka la kynthup lang ha baroh ki liang. Balei ki block? Namar ba nga ngam ai lad te ba phi phin kynriah. Kata ka dei ka akor. Hangno ngi buh ka akor, namar ngi tip, shisien ba ngi ñiah kali tang lada ngim pyrkhat bha, kane ka jinglong ka rung, wat ha nga ruh ka rung. Hynrei nga leh nga ong ym dei ban long kumta. Ngam dei ban long kumta. Nga dei ban don ka jinglong kaba bha. Te ka jinglong kaba kum kata ka wanrah ïa ka jingbha ka imlang ka sahlang. Nga sngew kumta ha kaba dei bad ka rukom ban ñiah ïa kali. Ka jingjemnud, ka jinglong don akor, ka donkam na ka bynta jong ngi ki nongñiah kali. Kaba ngi ñiah ïa ki kali, ngi dei ban tip bha, ban khmih bha, ka knowledge kaba ngi ong. Ka knowledge, i sir i la ïoh ruh ban kren khyndiat shaphang kane ka bynta. Ka jingtip. Haba ngi ñiah ïa ka kali ngi donkam ban don ka jingtip. Ym dei ban shu ñiah kulmar. Don ki no entry ruh, ngi rung la ka rung. Ngi leh pyrshah kaba mut. Ha ka jaka kaba ngin ñiah la thoh hangto ban speed tang katta, la don ki signboard ba la thoh kumba la batai ki sir hangne. Ngi ki driver pat ïa kata ka speed kaba 40 ngi ñiah 60. La buh tu ka jaka. Kata ka dei kaba ngim don jingtip. Kum ki driver, haba ngi ñiah ïa ki kali, ngi la ïoh ki license, ngi donkam ban don ka jingtip. To ngam ong eh ka jingtip kaba palat mo, hynrei tang katto katne ki jingtip kiba dei ha ka rukom kaba ngi dei ban ñiah kali, ngi donkam kum ki driver haba ngi ñiah ïa ki kali. Bad kaba lai bad kaba khadduh kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long shaphang ka jingstet, kaba ngi ong ka speed. Bun ki briew ki ïap, bun ki briew ki accident, bun ki briew ki jia, ki jingjia kiba pher bapher, ka dei kane ka bynta. Ka jingsngew sarong, ka jingsngew khaiñ, ba ïoh ñiah kali kum kita, ba ïoh ñiah kum kali kum kita, kiba rem dor, kiba lah ban speed. Mareh shane shatai pynkhlaiñ pa ba don uwei u khun. Bad uta u khun ba ñiah kali na Shillong sha Nongstoiñ um duh ñiah tam ïa ka 1 kynta shiteng. 1 kynta shiteng u ñiah. Bad uta u kpa u ju pynkhlaiñ ïa u khun ban ong, u bah bah te shisien ba leit bad nga ha Shillong, ngim da slem, tang katta ngi la poi, tang katta ngi la poi. Ka ïaid ka kam, ki ïaid ki sngi, ki ïaid ki bnai, ki ïaid ki snem. Bad ha kawei ka sngi ka jia ka accident. Haduh khlem khih u ïap. Phi, kita kiei kiei baroh ki long kiba donkam na ka bynta jong ngi kum ki driver ba ngin sngewthuh bha ha kaba dei kumno ban ñiah ïa ki kali. Kaba nyngkong ka long ka jingjemnud, kaba ar ban peit bha, ban khmih bha, kaba ngi ong ka knowledge, bad kaba lai pat ka rukom speed, ha kaba kumno ngi donkam ban adjust mo, ha kaba kumno ngin ñiah ïa ki kali khnang ba kan wanrah ïa ka jingbha ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te na ka liang jong ngi, ba kan ym don kine kita ki jing accident. Te kaba kongsan ruh balei ba kane ka road safety ka long ba kongsan ruh. Namar ka dei shaphang ka jingim briew phi. Ka jingim briew ka long ba kongsan ruh. Lada ka kali ka accident, ym lei lei ngi lah ban shna. Mo, tang ba u briew lada accident, kdiah, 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 kti nga te khlem kti bam jar jar phi. Mo, ym bam jar. Mo, te khamtam eh ka mynsiem briew. Ngi ngim dei Blei. Ngim lah ban leh ei lada duh ei ka mynsiem briew phi. Ta ka daw kane ka road safety ka long ba donkam bha, namar ka ïadei shaphang ka mynsiem briew. Lada ngi long ki briew kiba phikir, kiba husiar bha. Te i sir mynne i la cover up hi shaphang kine ki statistics kiba nga kwah pyntip sha phi, kaba nga ruh nga la lum hi na kane ka Ministry of Road Transport and Highways. Katkum ki jingong jong i sir mynne, ka dei hi kata ba ong i sir ruh ba ngi don shadien jong ka Mizoram, jong ka Arunachal Pradesh. Ba ngi hap compare. Te ki don ruh ki state kiba don shakhmat bha. Lada nga shu batai phi kine ki statistics ba kum ha Tamil Nadu ha u snem 2022, kine ki accident cases ki la bun bha. Ki la jan kot sha ka 19,000 tylli ki accident cases. Ha, ka Tamil Nadu dei ka state kaba haduh 19,000 tylli, 18,000 exactly, te ka dei 18,972. Ba ka jingïap briew ka la poi haduh 5,978. Te hadien ka Tamil Nadu ka wan sha ka Kerala. Kane ruh kam duna hi, haduh 17,000 ki cases ki la don. Hadien kata Uttar Pradesh ka wan haduh 14,990 ki cases. Ba ki jingïap ruh ki la bun hi ha kum kine. Te lada ngi compare bad ki state jong ngi te ngim dei kin ba ngin sngewkhan ïa, ngin ong ba ka state jong ngi, lada nga shim katkum ka statistics kan, ka wan kaba saw, kaba nyngkong ka dei ka Sikkim, ha u snem 2022 ki accident cases ki don tang kumba 74 tylli, bad ki death cases pat ki don kumba 27, ka Mizoram ba lai, ba ar, Arunachal Pradesh, hadien pat ka wan ka Meghalaya. Ka Meghalaya jong ngi kumba ong i sir ka don ki accidents, ki cases ki don kumba 157 tylli ha u snem 2022, bad ki jingïap pat ki don kumba 98 tylli. Te ka road safety ka kren shaphang mynta kane phi, ka kumno prevent ïa ka accident, bad khamtam eh kumno ban prevent, ban ïada na ka jingïap briew, jingduh ïa ka mynsiem. Te kumno ngin lah ban prevent ïa kita, ne ba ngin ïada ïa kita baroh khoit. Te ba ngin lah ban leh kita ngi hap ban follow kine ki rules kan. Ki don katto katne ki rules kiba long very basic ïa ngi ki briew kiba la nang ban ñiah kali. Mo, ïa nga te nyngkong ngan shu sdang ka rule kaba nyngkong ruh, ka dei ban deng ïa u seat belt ka phi. Te ngam tip katno ngut na phi hangne phi shait ïa deng seat belt mar shu kiew ha kali, namar nga ïa lade mar shu kiew ha kali nga deng ïa u seat belt nga sa start ïa ka engine. Haduh ba teng teng ha ïing nga na leit set kali, don mynne kine ki por ba ngi dang shna jaka parking ha ïing ki ong nga ruh nga sngewthuh phi sngewthuh te ngin ïaleh ban ïabud ïa kita baroh khoit. Te ki bun kine ki offence hangne, ki ban ïa overtake, ne ban kren mobile phone, lane bym deng seat belt, bym deng helmet. Ki don lut, ha ka aiñ hangne la don lut. Ba phin shah fine katta, ka section katta, phin shah fine phin ïoh. Te ki bun ki jingpynshitom ba ka central government, ba ka state ka jong ngi ki la leh, ban emphasize, ban implement kein khnang ban pynduna kine. Te nga ngeit ba ngi baroh khoit hangne mynta sngi ngi la ïoh ban bat, ngim ïoh ban bat baroh khoit ruh, katto katne kiei ba ngi lah ban bat, ka dei kiei ba ngi lah ban, namar peit ba hangne ngim da ïa bun than, te ngi ïa don pat ki paralok, parajor, ba ïing ba sem, te ngi lah ban ïa share lang kein, ba o da leh mynta, mynta da leh mynta, te ïa share lang, that way ngi lah ban spread ïa kane ka awareness program jong ngi, but see, ka main motive jong ngi mynne ba ngin long ba saw, ba ha ka list, ba duna duh ki accident, ba duna duh ki briew ba ïap. Ka main motive jong ka road safety ka dei ba there should be zero accident cases and zero loss of life. Kata ka dei ka main goal jong ka road safety. Te nga ngeit ba ngin ïa bat ïa kita haba ngi ñiah ïa ki kali jong ngi man ka sngi, bad lada phim bat te ngin sa ïa don nga Mister Sulong Sipindu ïa phi. Mo, ta khublei shibun. Ka maintenance te baroh khoit na ngi hi ngi hap hi ban maintain ïa ki kali. Namar lada phim maintain ïa ki kali, shu u brake pad jong phi la lun, phin leh kumno? Brake fail, la poi sha riat, to la kut. Te nangta kum kine ki signal, kine ki tyre ruh, lada ki la lun lut ki, ka la syllen ka tyre jong phi, phi ñiah por slap, phi ñiah ba don shyiap, to la poi sha riat to ruh. Te la jynjar. Ta ka daw leit check ïa ki kali jong phi barabor. Mo, buh ha ïa kita ki ïoh, ba phin leit check man ka por na, bad khamtam ruh kaba khatduh dei ka weather hi mo, shane sha Mawkyrwat nga i teng teng, nga teng ngam tip mo kumno kine ki driver hi ki ba ñiah sumo teng teng nga i ngam tip. Lok ba khmat bur nga dang ñiah kali bad khynnah jong nga don. Kumno kitu ki i surok. Bur ki la poi, ngi dang ñiah speed speed ban peit ïa u lain hapdeng ngi i. Te teng teng wat long overconfident ke mo. Namar ngam lah ban tip te don i u ha khmat. Mo, tang kita hi kiba lah ban pynduna ïa kane ka risk ba jong ka accident bad kumno hi promote ïa kata road safety. Te kine ki baroh khoit kiba nga la share ïa phi shaphang kine ki road safety. Te wat khatduh lada phi phim bud ïa kita, te ka government pat ka la ai ha ngi ki enforcement wing, kine ki violation, ki traffic violation. Ba lada phim bud ïa kine, te ngi banse ngi, nga bad sir ngin hap ïeng ha surok, ngin wan ngin bat ïa phi, ngin pynshitom ïa phi katkum ka aiñ. Mo, ka aiñ ka la don, ki la buh, ki bun bha ki aiñ hangne, lada phi ñiah stet ruh, ka don ka aiñ katkum ka section 183 jong ka Motor Vehicle Act. Ïa kane ka Motor Vehicle Act, government ka introduce ha u snem 1988. Te ha une u snem 2019 pat ka la amend, means ka la pynkylla, ka la pyn strict, ka la pynkham eh shuh shuh ïa kine ki fine bad ki penalty. Khnang ba kan duna kane ka accident cases ke. Te kum ka overspeeding, da phi ñiah stet, katkum ka section 183, phin shah fine 1000, 2000. Nangta lada phi ñiah kali hapoh bubu aid ruh, jail ruh phin shah set, nangta ka fine ruh phin shah fine, te phi ngat eh ka jingeh. Te lada phi kwah dih, te sangeh sha kali dih, thiah hangto, te la fresh sa ïa. Mo, da kan hai kita ke. Mo, em no kita. Kiba ïa ñiah kali, mar shu rung kali, seat belt sha mo, nga kyrpad ïa phi namar lada phim bud ïa kita, te ngan sa batai hadien kaei ba ngin leh na ka liang jong ka government mo, kaba buh ïa ngi. Te kaba ar pat ka dei ka helmet. Kata ruh la dep cover ba ngi sa, te ngan shu batai kine ki soi, nga pat nga ki don kine ki statistics kaba nga ïoh lyngba jong kane ka TRIP Center hi, kane ruh ka la conduct ïa kine ki research ha artylli ki state hapoh jong ka India kan. Kata ka dei hapoh Chhattisgarh bad ha Haryana ka la conduct. Ha Chhattisgarh ka la conduct kumba 20 tylli ki district, bad ha Haryana kumba 11 tylli ki district. Bad nangne ki research ba ki leh, ba ki conduct kan, ha u 2017 haduh 2019, ki lap ba ki bun duh ki briew kiba khlad ne kiba ïap em ki dei na kine ki ar shaka. Kiba ñiah kali ar shaka, balei ba kim ju deng helmet. Te kum ha Chhattisgarh ka contribute na ka shispah kumba 59%. Te kum ha Haryana pat na ka shispah ka poi kumba 47%. Ta ka daw kane ka helmet ka long kumba kam bha. Te again ngan ïathuh khana ba ngi phi ngi ba leh duty, sdang ke ban don kumta jingmlien ba. Te phi mih tang nangne hangto ruh donkam u seat belt. Balei donkam u seat belt? Phi hap ban tip ïa kata ka daw ruh balei ba donkam u seat belt. Namar lada phi deng ïa u seat belt, kine ki airbag na ka kali jong phi, ha por ba accident da don ka collision, ka jingtyngkhuh ka sa mih. Lada ka mih ka airbag, te ka ïada ïa phi na ka jingmynsaw. Te lada nga peit katkum kane ka research kaba leh kane ka TRIP Center, kaba dei ka don ha IIT Delhi. Kane ka dei ka Transportation Research and Injury Prevention Center. Kane ruh ka dei ka center kaba shah leh research, la don kumba 20 snem mynta ka la don kane ka center, bad ka la conduct ïa kine ki research kan, bad ka la lap ba lyngba kine ki briew kiba deng seat belt, lada don ki briew kiba deng seat belt, ka ïarap kumba 50%. Te ngan shu ong noh, let's take for, ngan shu shim example kan, shu buh mynta don 100 ngut ki driver kiba ñiah kali, ki shong kali 100 ki, baroh khoit ki deng seat belt, baroh khoit accident, nangto kumno 50 ngut ne em, ne leh ba. Katkum ka report kaba nga, ba ki ai na ka TRIP Center ke, ta ka daw u seat belt u ïada bha. Te mynta kane ngi lei ngi ba enforce ïa ka law ma, ngi dei ka enforcement wing jong ka transport department. Ngi shu leh duty bha. Te ngi leh duty ngi na kynduh ïa ki driver, da ngi wan ki na wan jan, oh sir. Ong shu don seat belt, ym don seat belt. Te don ki na ong pyndeng seat belt, u seat belt shu don hangne. Ngi tan nangne, ngi pyndait hangne ïa. Ki don pat ba ong nang deng seat belt, ki shim seat belt ne, ka lain ryndang kumto. Sa la biang. Te long kata ka buh jingma em, phi shu buh phi ka lain kumto accident ka kem ding ka kali phi, u lok ruh phin leh shu kumno. Jynjar ïa em, tang da phi hap ban tip phi. Te kum u seat belt long ba donkam bha. Te sngewbha nangne shu kylli mo, baroh ka na ïa road safety, road safety no mynne te nga tharai ka main issue hangne kaba ngi dei ban sngewthuh ka dei kane ka road safety, ka mut ïa road safety. Tang kane ka road safety ngi hap ban tip ïa, haba ka road, ngi ong ka road te baroh ka ngi tip ba ka dei surok. Ma, tang ka safety ka long kumno ba ngin phikir, kane kumno ba ngin sumar haba ngin ñiah ki kali. Te lada ngi kren ïa kata ruh ngi hap ban kren ruh kumjuh ïa kine kiba, let's say kiba ñiah cycle, lane kine ki briew kiba ïaid lynti ha surok ne kiba cross kane. Namar kane ka road safety kam hap, kam nym hap exactly tang ki driver, ka don lang ka bynta na bynta ki paidbah hi baroh kawei mo. Te to nga ba kren khadduh te kaei kaba mut ban kren ruh la sa kren lut, hei sir. Ki policy kaba kham mynsiem ngi hap ban peit ïa kum khamtam kum kita ki jait cases kiba ki overloading, nangta ka jingpyndonkam ïa ki helmet. Khnang ba bad ka jinglong discipline. Khnang ba kan ym don kano kano ki jingjia kiba sngewsih ba ki briew kito kiba pyndonkam kin ïaid thik katkum ka rukom kaba dei. Bad ki major cases hi kaba ngi kum ka police ngi shem ba ka long ka drunken driving ne ka jingñiah da ba la dih, ñiah pyndonkam ka kali, nangta ka jing overloading bad ka jinglong neglect ban check ïa ka kali shuwa ba kin pyndonkam bad khamtam ki arshaka ruh. Ka jingbun sien hi, ka jingbym phong ïa ki helmet, ka pynlong ïa ki mynsiem kiba kordor ba kin shu duh ei. Te ai ba kane ka awareness program kan long ba ma phi phin long kum kita ki nongïalap bad ki nong ki ban ïa batai lem ïa ka jingpyndonkam. Hooid ka aiñ ha kiba la nang, shisien ba phi la nang ban ñiah ïa ka kali lane ïa ki arshaka. Te ka don hi da ka aiñ, ka aiñ haba phi la nang ban ñiah, ka aiñ kam shym khang. Tangba ka don da ka age limit, kata ka rta kaba khat shisien ba phi la kot ïa ka 18 shaneng ba phi la ïoh EPIC lyngba ka Transport Department kin ai ïa ka license. Haba phi la pass na ki khnang ba ka nym, haba phi la don da ka license ka mut kita ki nongpynkam. Ba kan long, ba kan ym don kino kino ki jingjia ba sngewsih ka mut ki accident cases. Bad ha kaba ïadei bad ki khamtam, pynbatai lem khamtam shane ruh ngi pyndonkam ïa ki cycle ki kiei. Haba phi pyndonkam ïa ki cycle nga kyrpad ïa phi long ba to ïa batai lem ba haba phi phong khamtam mynmiet ïa leh ban phong ki jaiñ kiba shai kan long ka ban ïarap ïa ki haba kan pynreflect ïa ki driver ba ki ñiah kali. La ïa ki cycle ki donkam ban ai ki reflector. Ka mut la kan thaba kato ka cycle ka mut la ki bike ruh kajuh. Khnang ba u driver ngim, na ka liang ki driver don kiba kham duna khmat ngim ïa kajuh mo. Te da ka jingpyndonkam kato ka jingthaba jong kato ka object lane kato ka bike lane kito ki nongpyndonkam ka mut kan ïarap. Kaba na ka liang ka jong ngi kaba ngi dei ban ai ha kaba ïadei bad kane ka bynta hi. Ha kaba nyngkong hi namar ka road safety hi ka donkam ki don haduh saw bynta kita ki E. Ka mut kata ka education, ka jingtip la ka long ïa ki nongpyndonkam ïa ka surok naduh ki drivers, ki nongïaid kjat bad ïa kiba pyndonkam ha ka surok la ki long kiba shong ha dukan, kiba shong ki dukan rit kumta hi. Bad engineering ka mut kawei kaba ar ka long engineering ka mut na kumba ngi la pynsngew mynne da i sir SDO jong ngi, SDO PWD ba ma ki leh la ka jong ka bynta mynta ka jingbit biang, ka jingbiang ïa ka surok. Bad kaba lai hi ka dei enforcement, kata ka dei ka bynta ka jong ka transport bad ka police. Ka transport ki la pyndep la ka jong ka bynta ka ban ai ka license nangta ki nongpyndonkam lyngba ki kali hi. La ki long ki ar shaka lane ki saw shaka lane kino kino ki kali kiba pyndonkam. Bad kawei ka long ka bynta kum ki enforcement ka long dei ta ka long ïa ngi kum ki pulit ha kaban kumno ban kata ka jingïaid kan long kaban ym ktah ïano ïano, kaban long kaba beit, kaba ryntih. Bad kaba khatduh hi kata u E kata ka long ka emergency response. Ka lah ban long kata ka dei ka kamram lada don kino kino ki accident cases ka long ba ïaleh ban pyntip sha ka health lane ban ïarap kham kloi ïa kito kiba jia ha kine ki apot khnang ba kan ym don kata kan pala hi ba kin ïoh ïa ka jingsumar kaba kloi. Bad ka kam ha kaba ïadei na ka liang ka jong ngi police hi ka long ka kham bunsien ngi hap ban peit ki major cases kaba ktah ha kumba ka ri India hi ka la buh la ki jong ki aiñ, ka la shna la ki aiñ kaba haba pyndonkam ïa ka kali kata ka capacity ka dei ban ïaid. Bad la ka long ïa ki ar shaka lane ïa ki saw shaka, ïa kiwei pat ki kali. Namar balei ka buh katkum kata khnang ba lada ka duh kano kano ka accident kan minimize lane kan pynduna ïa ka jingkhlad lane ka jingdukok jong ki mynsiem kiba kordor. North East ka jong ngi ruh, ka Meghalaya ka jong ngi ka la kham kiew haba ïa compare bad kine ki state para jong ka ha ka shatei lam mihngi. Lada ngi compare shuwa tang bad ka Mizoram bad ka Nagaland ka la long marshiteng na kaei kaba ngi mad. Ka Nagaland ka long ngi poi ka 100 tam 200 duna. Kaba ha ka Mizoram bad ka Nagaland ki dang marshiteng. Te ka mut ngi dang donkam ban leh ïa kine ki awareness khnang ba kan ïarap ïa ki mynsiem kiba kordor ba kin shu duh ei la ka jong ka jingim bad ba kin shu duh ei la ki jong ki bynta dukhan mat kiba kin shu duh ei ki kjat ban ktah ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ki lem bad kan ktah ruh khamtam ïa ka ïing ka sem ka jong ki ha kaba kiwei ki hap ban ïakyrshan lem. Te lyngba da ka jingïashim bynta jong phi ba kane ka program ïa kaba la pynlong da kane ka office jong i Sir DTO hi ba kan long ba phi ruh phin rah lem ïa kane ka khubor ïa kaba ki don ïa ka jingkitkhlieh namar ki mynsiem kiba kordor kiba don kiba pyndonkam ïa ka surok ba kan duna kine ki kam accident. Hooid ka accident ka jia, hynrei ka dei ka cause ka lah ban long na ka jinglong ka kali ne ka jinglong careless ka jong ngi ki nongpyndonkam. Te hooid ki nongpyndonkam ïa ka surok hi ka long ïa ki kali, ki drivers, ki nongïaid kjat bad ki don ruh teng teng kiba ïadie jingdie ha lynti ha syngkien. Te khnang ba da ka jingïaburom iwei iwei, ka jingïalong discipline iwei iwei ka pynduna ïa kine ki kam accident. Bad da ka jinglong discipline la ka long ïa ki nongïaid kjat lane ïa ki nongñiah kali lane ïa kita ki nongshong dukan kiba encroach ïa ka lynti kaba ïa ka jing namar ka jingïabit ïabiang lang kum ki nongpyndonkam ïa ka surok ba kin duna kum kine ki jait cases. Ki pyndonkam kumno kin tip ïa ki zebra crossing, kumno kin tip, kumno kin nang ban tip ban ïaid. Bad nangne shakhmat haba ki la heh long namar ba wat ban kin ñiah kali ruh kin dei ban tip. Katno snem ïa ki ba kin lah ban pyndonkam ïa kali. Namar wat ïa phi kiba pyndonkam kiba don ki kali ruh nga kyrpad ïa phi namar ka road safety. Haba phi buh ïa ki shabi ha ïing da kynmaw ba phin da buh bha. Namar da ka jingneglect ka jong phi da ki ban tam la sunang ki shim noh shabi ki lah ban rah, ki lah ban jia kano kano ka sngewsih. Te ai ba kane ka khubor hi ka long ba kan ïarap ïa ngi ba ngin namar ka road safety ba kin duna, kin kham duna ki accident cases. Tang ta phi shibun. Bad haba ki pyndonkam ïa ki cycle sawa ba kin da tip. Khamtam mynta lei long ha kane ka thaiñ ki kali ki la nang bun, te ka jingpyndonkam khamtam ïa ki cycle hi ki donkam ïa ki helmet khnang ba kan ïarap ïa ki. Te tang ita, khublei shibun ai ba kane ka khubor kaba phi ruh na ka sngi sha ka sngi, bad khamtam nga kyrpad ruh wat ha ki skul ruh ngi donkam hi ha ka sorkar, ha Meghalaya jong ngi, wat ïa kane ka, ïa ruh, kam don hi ka subject ni sa ban ïa ka road safety jong kane ka thaiñ hi baroh kawei. Bad nga ai khublei ruh ïa kine ki resource person kiba ai shakhmat, kiba la ai la ki jong ki bynta ha kaba ïadei namar ka jingpyndonkam ïa ka surok. Bad khamtam ïa phi ruh naduh ki drivers haduh ki para ba ïa pyndonkam lem ïa ka surok ba ki la ïa pynshitom lem, nangta kum kita ki nongkit khlieh lane